Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Tour Operators Association of Meghalaya lingba kinong alam jongka kilapan pau yang jing ngau diau halo ka jingle jongka All Meghalaya Tourist Taxi Association takbabat berpensengi hasurok ikali tourist ki bawana Assam kinong alam jongan kaseng kilong bakani ka jingle kampen mentoy ai ki beriu jongi kilong bahaki kiras ngau bakayarap Henry kan kata penban ya kayo ka kot jonga jala kamtam banamar baki babun ki beriau jongi kelasdang menteri ki kam tourist Henry ban chule klem perkhat kan poi pen ban sakapor baka jela kan omla ban ki kli shu namar kumba kalong mentaru ka jingwan ki tourist kelasdang kata bah da ka ding kyam sim halor ki ding ja ka bal jam nen ka skip om taksi ha ka bang yui ya ka ding pesange ya ki kali ki bon na bar ki baket ki tourist jungi bon ja ka state jungi bat ka ding lese ha ka liang jom kitu ki nong pesange bat ka liang tu ka association ka bagi khat ki mtta ki so ba ki lese ki ladan ki ding ki ba ki sham maki haka ding trikam ko jong ki ka ba ki so ba dei ba balese ka daga ba pensange ki kali ki banabar lese kan laban ai kham dirap ye ki ba ki nang la ban yo bun ki turis ba ki kita ki ndai ka ba jaha ka dia ba ni mentahi ka kayor ka basio ka ni tai ka kayu ka tourism ro ka kadan bun ki challenge ka kam jong kai patai ka menta kum mangi face ka ni ki nyatri ki ba ni asham de na try ka king so ba kum nakalyang kum kitur opeta association ni kum kitur opeta ki ba yalam ki kai jong kai ki tourist ha state ko jongi patu state ni so ba kanika ka nakalyang jong ka tourist taxi association ka iki yo bakila ba dimpas kaya jong kila se kam de ka kata ka kom ka ba ya de ne ka ban ai ka jingmentoy ya ki brio ki jongi lese ki so ba kada tak pesangi ini kali nabar ba ka jingkit do ki tourist hak kali jongi kala banyara biki lese kata kala kalong hak ka kum ko jingmo jiperkhat ki tangba ngin hongpi baladang ila menle ki bor khales dak ding shom dak ding su thu lang kidan ki bon ki lat ki lenti ke ba la ban yarap se ye ki brio ki jongi bakin yo kham yo ki kamai ke ji lamba ke jiwan jo ka ki brio dak ba kham nokam ya kita ki rukam ki ba pentut ya kale kawan kham tam yang jinong jo kai pertai hakani ka por ngi kum ka sang tour operation ngi iba ka ke ba jak lese kala ban long ka ban pen kta sibun ya ka yo kot ko jongi ban kta sibun ka jiwan tourist hak state jongi bat khamtam hakani ka por ka ba ngi sham ba kan bon ki tourist se ki la ban lech ki wi ki jaka ki ba compete ban ngi mo ki ba ya ba persang lu ban tani ki tourist buan changi saki jaka ki jongki ti kani ka kala ban long tala ni ki wi pat ba kin la ban kini no anjat na ka ba jo ki tourist ki ba buan changi ki la ban kini su jaka jongki bat kani ka jongki kala sekali se kala ban kta apa yang ngi wi pu ha kani ka wi ka song ka ba ngim yo chu ki ta ki no jo ka pa te kum bangi community namar hakan ka por ni ui ba bon na preng ki jongi ki brio jongi kila sedang trek ne kam tourism kila long ki bala dan ki bala sangi ki hotel ki bala sangi ki homestay ki bala sangi ki house la sang bon ki dan ru bon bala nang sai kali kila bon ki telese banchu legi ki berkhat ka ba kham berkhat nga lese kan kalaman ta si bon ki ba les hakata por ngilom la chu ban klik bat kan long ka ba bangin ya chakmat ni kam tourism jongi dia kan ka por ngi apil ki ngilong gi bakloi ru bagi nyara pe kila dan ki bukan lese nakalyang jongi ngi kwaban kran lang bagi tigi we nakalyang ka asam ani soka wan changi ya perlu dubun lang bangi ngiro kum kita gi ubaya trelang ha du kam nang tak kam jo kai saya ni ka stit ka jongi ngi laban ai bud ai kum no bangi laban trelang bangin ki chaprang bangi lang laban ya chamat ba ngi nom do nong ha ni kam tourism ki jongi kiba terus association ke bana Assam kiba
hakan di kapol sing da ka jing so ba ki asha ba lebe hakasti jungi kiru kin le ki bukat kila sang le ru ste ye ki kali ki jungi ki ba kin pesange ste ni kerpa ru ye ki ba mukiru ki kamban sange na marhaba ka ni ki ja ki kini ki chai jinja ka jingdu ka de amtang ni ka de jingdu ye kiru ka jingdu ya barai na markum ka north east ni dan gide ka north east ni ka de composite destination kadai ka ba ki dong chok kai per thai kim wan da state jungi ha ba ki wan cha north east jungi ki lek chi bun ki state but ha ki tourist ngai pi nim dan political boundaries nim dan kita ki bonong ka dia pher happening ka asam ka mikale ha kalian ki tourist ki wan da ki dei ban chok kai ki jung kai ki ya ki benta ki ba ki kham sunat ban le ki ban chok kai ki wan la da ka dei ha state mikale an de state asam na de asal na nu ki ya keleng te haki kam dadan kata ki political boundaries ki bala ban differentiate ya pren koi ka state ki kwa ka di thu jung ki kalong ban pun slap ya la dia ban pulut por ban juma kai ka ne ka north east ka jungi te lada dan ki jing puntot jani stai te mengiru se ki kali jungi ki bre jungi ngiru ngile ngi alam kai ki turus ngi sigi we state kan niru kan kalaban kata apa dia saya ngiru nama beli ngi alam ki we state te ngas ko pat bakin nakalian jongi itu kita tu saksi ngi bat kumjuro nakalian ka asap tu saksi bakin ya songlang bakin kan bat ngi ngin dalam lang bor khat kum ki nong tre mansuba akan ya kam di batreru nam ta ka bet ka biang jong ka ja ka ni ka kam cuma kai sai naman bor khat ngi prengi imjan kan ni kam bang thai ngi la ban tre lang bang ngets kam bang ila ban wa bio ya kata ka jing sok sa ba ka dia tre lang da ka bang yesu thu lang kum no bang ni kamai lang bor khat kawai kalau kum ne mo ha ka ni ka jai kam tur sumo ngi la ngi bla i berbor kadang ru khamtam haki por ki baduna turis ki baduna di wan turis kadang hi ka jing ya keni ban yo ya ki ya passenger mungkin nong jong ka te ban kit iki te hakan di kom te lese ka competition kalau katro kata kamut kadang kata ka di compete ka bam ka tu ha ka ba kinagal yang kinong nya kaliru ki le ban pendunai ya ka jing sim ba duki ka tlok jongki kedan se na plang jongki ru ki persang ru se ki degi lat ban pen ya ki dor ki dongkit ti ha ba pen ya ki dor ki dongki ibu age ya ki dor dongki se ki khamyo am ki bat ban kit ye kita ki turus ki bawan na sabab nama ki turus ki ha ki wan ni dei da dei manga ma pina bor khat ni bor bori ki se pedu kai ka ba khamyo bidor kata kam tak ada de ni mangi tur putan menunur ki bapeti mesna ki pakesu ni compete para pakesu mi to kam manyo ki kali ki ba kham bidor nama kham punya do bangin yo ya ki tan ye ki passenger la banyo tan ki turis jangi ngatrai kala belong tenteng na bun ki dauru nama haba ye kini ante po airport kamta ma po airport no ni chekni ka jaka ban yang nama ka jaka ban yang tu kalau ka baram dor bat ka wei ka ki perkhat ba okila dangi yang slam mang toru ngin hapse ka by parking ka ba ya tingi yang sabar hapor bangi kiwan ki passenger pat atau kiwan nang tu teng ya yele ban kini ki tur ki yele ban kli bat ki slow le se ba ka chita ka du ki kham dol la ma ki kham dol bo ma ki kham dol pa ma ki kalong kumba kjat ba i ki jongi sakndong de ha ta ka di se ka pni ka kadan ka ni soru khamtam na ka bam ya byak ka kren ka thले ke se bam ya su tu teng kala abadan kim kita ki te ndai ngatrai ya kita ki berkat ngam tip tu la ba pin la yu hi ka ba generally nga yasngo bagidan ki taksi asana asam bag taksi asana ni kidan ka dia so ding mo dapat kistan ni share ni mo te ya kata ka ding ya sto jimo kadan hinga trai le kal aban long le se da kataw ba ki dungi ba ki the ba le ki the ba ki dungi ru kim dadan kata ka ding ya so ba ki tre ya du kam gi da kam banya collaborate ki da kam banya tre lak